Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Karibhoy Youth Federation kalalaj banjurip ya hakikat sandali kishnong ki badan hakapot bat ka Assam ki baha bapo ka Jirang constituency. Kishnong ki bakani ka seng kalalaj banjurip kilong ka Rani Bari, ka Balakhwa, ka Benongsai, ka Patngang, ka Jimbarngang, Haula, Jukung, pat kiway de Kishnong. Haga jingle jurip jong ka seng kalalap baki Kampen Roy jong ka Sorkar Jilla, kadang duna bha lain no tangkat to kat nitli ki barit. Kat baka Sorkar Assam pat ka persyang ban wanra ane ki Kampen Roy ki bahe. Kani ka seng kalapan pau badai tang ki Kampen Roy ki bala ban penskem ya ka jinglong trai ka Jilla ya ki Jaka Puta jongki, bat kala kenturu ya ka Sorkar Jilla, bakan the ya ki Kampen Roy ha Kishnong ki badan hakapot bat ka Jilla Assam. Hadin bagi dia ojor na ki pejba ki bawan na sekadiang sakamuan jangi kum kinong ilam jong ka RBF Western Zone. Te klem bense na kliang jongi niwan banjurip hi ya kene ke Jaka ki badon ni po khap border. Te hang ne mentang idon hang po kene ke Jaka ba na kliang ka PG department ka pentre ya kene ki kam ki badon hang ne ha border. Bakala ka kam jong ka proses mentah. Te ngi ai ke jiro ya katnat PG bakala le ya kene ki kam kum ki we na ki mau nong rim ki ban yada ya ki put ki sam ban pri ba ni long try nakaliang PG kale sibun ki ki kam ki wede hakene ki border kumjuru na kaliang ka irrigation department ru kalale sibun ki kam ki pen mau penlong mau nong rim ban pen bangi long try ba ki nala hakene ki area ki bade po ki pentor ki badan he border baro i ba la dap sudah daki nala jong ka irrigation po Meghalaya jungi te hende ka bososi menta ka ban penpau bangi wan hang ne jeka i tang ki development jong ka Assam sudah nadu ki surok nadu ki ki we ki kam peroi ki badan po ki Kishnong ki badan po bodar i tang ki kam peroi na po ka Assam hende nakaliang jong ka tenat na jong ka government of Meghalaya jungi kum ka surok nang ta ka electricity ngimi bakine kilong sukses lane kiba kila ban pentre hakne ka area po khabodar te Denmark kata daw ngiwan khnang ne won jurip hakilor ki halor kita ki benta balai ba nagaliang ka Sorkar Meghalaya nagaliang ka PWD department nagaliang ka MECL kamla bale habidai bakini ki kam hapo bodar ngi nagaliang MECL hangne ngi bayang tang ki pus ki balano sakadiang ki balano sakamon Henry kalaj nyemui kajing sai nyemui bun bagi Kishnong hangne ki don kum bakhat san teli Kishnong kum bakhat san spa teli ki tunomying ki don hakpo khane ki area border ne badon Kishnong ki rabha plus nang ta bergigaro Henry kaba ki pendon kam ya ka nek elektrik meta bun bagi pendon kam baik na po ka Jilla Assam habang ilai pej hakiwe hakine ki Kishnong ki badon hakine khop border bun ba ki longying ki yo jing metoy tli ki benta na Assam ki yo na Meghalaya ki yo kanero ka wei ka kam banakalang ka Sorkar ka hab ban sim khya hato hae bakine ki nong sing jong kini ki area hang ne kin pension rim hato ki de ki nong Meghalaya ni ki de ki Assam bakalong ka basisya ba ka Sorkar Meghalaya jungi kala le mena sya ka bapalat ye gini ki nong sing ki basa sya ki than border ni sosi kum ka seng hadin bangilayo ye jing ujur nagi paiba kinong song ni sene ngilawan pej ngila pendut ya ke por sene bat ngilap sisiahi bak Sorkar klalong kabla le mai mena hadu kata-kata nomor kata kum keseng ka bape ya ka bahaka benyet jong kinong song ngi karpat ye ki bor ki badai pej bakin pai khmat no mardor sakini kitany pindawan ban pej lagi jong ki khmat sene pidlap bat ngi dapat dunut hadu kata-kata banyu i ya ka bakum gane ka jing dia mentangan ainu ksai fi ki nong song jungi na chene haba ki wan bentit ki tiar gitar na chene hapan ye dok surok jong ka Assam ka basosi galong haba ye nata ka jagala jong chene hap siupat hap ai pisapat ye ki kata ka dei ka jing ye jong ki nong song na chene namar bali ka Meghalaya jungi che hadu menta mene kamdon yu surok ubabiang ini kin surok ki ba PPE menta hangne ki dei ki surok ki ba ka Sorkar Assam kalashina dei hakta ka norim kum gaseng ni ong ba nginomla ban pidang dan lele
ki breu la jong kin mat ya bukum gane ka jinge namar kata kum guseng ni kerpat ya ka sorkar bakan pai khmat mardor bat bakan le no ya ke badon kam ya ai kublai si hajar ngu ya ka PHE ka ba la le bat peni ki kam ki jongka na ka benta gene ka kine ki nong shong shnong ki dong ki thai nation ya ka irrigation bat kum ta ter le sosi ban ong kum ya ka PWD haduk menta menne kamdon sia ya ka responsibility